Ngai ku le ye ti baro aka kerteng ke jong Jesus Khrist. Bahagi ni ke por ngok kemen bangan ya wan biang chapi leng ba ke YouTube. Ban kren ya ke tien ka jong blai. Ban hake ni ka sin ka ba menta ngakwa ban kren chapi ke bede u Khrist haman laki kitab jong kabal. Naman kani kalong ke badang kam hadu kata-kata kamtam leha bang ikren ika kubor nakajutang ka barem neka Old Testament. Likewise, la kalong kum juro ha nakajutang ka bathamay la neka New Testament. Kapan ki yang bangan pusan ni kani ka benta. Bangan siyem ni kani ka team na siya kaman. Kalong de hadin bangalap ngapuli ya Lukas kalong ba arfusaw kada ka bakat lai ter hadin juga jimi pada kurasa ke baja had khak bakat lai ka babe kong ha kmiro arangon naki kidang ye lek hakata ka singi sya ka nongret ka bakarteng ka imas ka bajngai na Jerusalem kamba pramail ke baja na shkmat kia kren ha ka badai badu Jesus Khrist kata ka bakhasan ka ongkum do kala jati kat baki dai kren bat kia kili jingmat parlokhi bau jisu ulawan hajan bat ula lek lem bat ki khot ka bakhan ri wen rai lapen thame ye ki khmat jong ki kat bak i thu ye bahkan state ngan puli ka khot ka khandai ula ong te ki ye ki ba kumno kile thu te u ye ki e shapang jisu ubana nasret ubalong unong i thu lupa uba crowbor haka jingle bat haka ketien hakmat ublay bat upat lang baro bat bancu peneng kot kana mangan poi syaka phang haka nika jingren kanika benta ngine pet bakumno jisu haka khak ba arfun santer arfun rio do arfun nyu ong yiki anda kum taw lo ong haki api ki ba mot bakla bat ba shanti ka do not ya kaban nget iki baro kibaki nong itu lupa kili itu omlong kabaladei ya uba Khrist ban sya ya kini iki iru bat ban lek sud abo kaburam jong kata dekat jingkeli bat pelaba dekat berapa nyu ong ti haba ulas dang na Moses bat na kinong itu lupa baro ulapan pau haki jikto baro yaki ru shapang yalade bara kada khot ka ba safu sauru kade keju kumbo kred khot ka ba afnya wong kumne ul ong ro haki kamara kisenran ul ong ro haki khot safu sau kini kilong kita kikitien yaki bangala kren hapi men bangan don lambat pi baka dei ba an pendep yaki baro yaki bla tho ha ka hukum Moses baraki nong itu lupa baraki sam de shapang jonga kata kene ke bangi hapan ni note akene ke por kada ka ba arfan yau ong ti haba ulas dang na Moses pas number 1 number 2 bat na ki nong itu lupa baro ulapen pau yeki ha ke jing tho baro yeki ro shapang yela de kalong tik mo pliet yeki ki bentana ke jutang barim baro ong balatho ha Moses badege nong itu lupa baro haki sam kumangila puli mentan ka kren shapang jonga kamu kala syai kedar pakawai ka page kawai ka sla Bible kawai ka kitab ka Bible ka fokus ka jongka ka day yau Khrist nakata daw nang nisya kaman ngan pen iyefi ngan krensyapi kum ka jing pentip haka bede bat Khrist hamala kitab jong kabal namang ihang ni uong ba usdang na Moses bagabaar bat baro kita kinong itu lupa artali kini section hakata ka Hebrew Old Testament kanan uong ningkong ukren ningkong ya kita ki kitab jong Moses ka ba thau no Genesis hadu Deuteronomy but baro ki prophet
Kabah kata ka reckoning jong ki Jew, ka kentup ruya kita ki historical books, ki badana ka Bible, kom Joshua, Judges, Samuel, Kings, kum juru kita ki prophetical writings, kum u Isaiah, u Jeremiah, u Ezekiel, baru kum ta ki minor prophet barokawai. Barhabaro kinigi benta jong kaktiin ka jong ublay. U Jisu upen yaki, yakita ki jingkular baro, bat yakita kabalakran baro, bakat heo, syau, bat siya kata ka mission ka jong u. Pi upen u Jisu upen syaki, yakita ka promises, baka jing to baro, baka foreshadowing, ya u Khrist bat yakata ka mission ka jong u. Nakata kadaw ngan pen fi nang syakmat. Ban nado Genesis hado jing pen pa. Hambaro ki kita u Khrist ulong upang pedeng. U Khrist ulong ka main focus, ka main theme habaro jong tiniki kita. Parhakani ka video nan kren ningkong hakebedei u Khrist haka kita Genesis. U Khrist haga kitab Genesis. Tongin sedang haga ni kejanmit haga bangipet ya u Khrist haga Genesis. Ni Christ in Genesis. Kaai kabasdang haga Genesis. La pendep la ni la fulfill how Khrist. Kaai kata kabadja kabala duno hak pereden da utau Adam ubaning kong la restore forever la pen yo opat bam jukot da utau Adam ubakat do tane utau Adam uba o second Adam tane last Adam kabat heu iya Khrist ba pina puli bat nga ha kani ka janmet na ka Genesis kalong balai kada khot ka bakatsan kala syai kedar ba ublei uladap daladi uladat banyak hu lupa hang ni ngan puli yefi hage bedei ba usembai jong kata kente ke bathau yu Khrist un pinjot dani un penluet ya usita ngan puli lai khatsan bat ya ka jingshun ru ngan bu apdeng jong me ba kata gabriel pada apdeng usembai jong me ba usembai jong ka un penluet ya ka kli jong me ublay daladi haga Genesis lai katsan kabadi ka proto evangelium ka gospel ka baningkong upen bena ba usembay jaga kentei un penjot ya usata ba kumta hagal nong ka basan jaga Genesis hagal nong ka bakharway jaga Genesis yo ya ka jing sedang jong kita ki genealogy ki ekini ki genealogy kide kita ki jingyathu syapang kita ki jinghyar pateng. But yak ay kaba layathu akabade baka jinghyar pateng haka Genesis san bat cutway la completed na la pendep hakabade bat ka jingka no ya u Jesus Christ pila ban pule yakane naga gospel jogo Matthias kalnong gabanengkong but Lucas kalnong gabalai kadakot kaba arfulai hado kadakot kaba arfanyo Bakomtangan puli syafi na ka Genesis kalong ba arfu khatpra ka Genesis ka batay siya ni ba butaken u ultimate offspring balakular siya Abraham lapendem how Khrist bagan puli gani arfu khatpra kumno blay ukular haki bedai be no sambay siya Abraham barau sampai jong me ki jai bin reo ka perthai kenya pen kerkhu yelade na ba me la ko ngu ya ka tien jong a ba sampai jong me ka jai bin reo baro ka perthai kenya pen kerkhu yelade na ba me la ko ngu ya ka tien jong a ba Paul open shy ya ka ni bala krana ka Genesis arfu akar pra ba ka ni
ka kren ya u Jesus Christ ha ka Galatia ka nong ka balai ka de khot ka ba kan reu ka ba Khrist long tau ultimate offspring ngan pule hai ka ni ka por Galatia ka nong ka balai ka de khot ka ba kan reu ka ong kum ni ti ha Abraham la kren ye kita ki jingkular bat ha u sambai jong ong bat ki sambai kumba shapang ki babun hende kumba tang shapang uwe bat ha u sambai jong me u belong Khrist uday uta ultimate offspring balakular sa Abraham ha ka Genesis kalong pa ar ka de khot ka ba thatra ba kumta ki balajit ki jong ublay la kirkhuno ha Khrist namar mauhi marway Khrist marway dakata ka active obedient ka jong ka bakren ye kata ka jingim janai ka jong ka bola im na ka banta jong ba kata ka passive obedient ka bakren ye ka bo jisu ule halo ka dikfna na ka banta jong ha ka bo Khrist ula penhun no ken ye kata ka jingdawa ja ka hukum da ka bo ula kongu ye kata ka hukum janai na ka banta jong ki bamla ban kongu ban hukum ju ye ka ban IT no ye la di halo ka dingfna na makipop ki jongi dehan ni ken baki balajit ki jong ublay lakir khuno ha Khrist namar ka ka ba im pat namar ka ka ba ulale na ka banta jongi ula satisfy ye ka demand jang ka hukum da ka ba ula kongu jana ye ka na ka banta jongi ula satisfy ru ye ka rat ka jong ukpa ka jingbitar ka jong ukpa da ka jingknya ka ba janai ka jong halo jong ka ding Dena makata ka daw ngilong ka bala kirku ha u Jesus Christ ka Bible ka ong babaro kita ken ki balayas no ne long ka we shau Khrist da ka jingay ki long kita ki descendants jong u Abraham bagan puli ka ni naka Galatia ka ng balay kada khot ka ba arfon real hado kada khot ka ba arfo kandai ka ong komne namar pi baro pilong ki kono blade ka jingay ha Khrist Jesu namakat ki ba na pi ya ki bala pen baptis sa Khrist la koken yo Khrist omla don ujiu lemne u Greek omla don umraw lemne u balait lord omla don shenrang berkentay namar pi baro pi ya long uway ha Khrist Jesu tala pi la long ki jong Khrist kumta pi long usembay u Abraham descendants ka kinong yo pateng ken ka bakum ka jing kular skop na do kata ba the Bible kam shim yang ni klem ka jing klem ka juba ane klem ka jing shai baro ka bang ni day bantip la ublay la ay kita baro ha ka tin ka jong wala ka by day o Khrist kali ka team ka bang krensh kamat o Khrist haman la ki kita jong ka tin ka jong ublay kumta i ba kini ki jinga thu lupa ba kini ki types tani ki dur ki balong ki sengio ki bat how shall Khrist haga Genesis kapini shai shangi ba ublay utho ikata ka history kabayalam leading shakata ka jingjat hat bam jokot how Khrist ngina puli haga Genesis long ba khandai kada khot ka ba arfanyo ya kata ka jingithu lupa hangningan puli Genesis kalong ka ba khandai kada khot ka ba arfanyo nginya plut por khnit hangni nang bangin sha Genesis kalong ka ba khandai kada khot ka ba arfanyo ke Bible ko angkum ni ublay un pen kraw ya ujapet ba un shongsa
ka ying jan u Shem, bat u kanan un long u Shakri jong. Bat ka ay kabalayat lupa sa Noah mo kataka biblical prophecy. Kaba Noah ulayat lupa ba kita ki Japhetites kin Shem ya kata ka jingpen lingba ka Semites. But ya kani ka jingitu lupa la pendep ha ka jutang ka batmai. Te tongin ya pe kendiat ya kani ka benta. Lesing ako ban puli syafi na ka Bible pareng hang ni kalong ka bakanda. Ka ba the ka ba arfin reo arfin yo. He also said ngapuli ka ba arfin sao when Noah awoke from his swine and knew what his younger son has done to him, arfusao, ngan puli. But Noah ulakin dit no nakata ka jingboa jamu, ba ulatip yak ay ba ukon kadu jamu ulale yu. Tiu laong long balatim ya ukanan unlong umrao jong kimrao hakitemen jamu. Arfusan. He said, "Cursed be Canaan, a servant of servants shall he be to his brothers." Kagaba arfan rio. Nawaw ong biang kuno. He also said, "Baula ong ro da kagaba arfan rio. To long balakar kuyu Shem da utrai uba ublay jonga. Bau kanan unlong ushakri jongu. Blessed be the Lord, the God of Shem, and let Canaan be his servant." Verse 27. May God enlarge Japheth, and let him dwell in the tent of Shem, and let Canaan be his servant. Payang tu. Kau ba arfan yo, ublay un pen krau yo Japheth, ba un shongsa ha ka ying jan u Shem. Bakala syai darang ni, bayakan ni la pendep ha ka jutang ka batmai. Baki Japhethites kin Shem ya ka jingpen lengba kita ki Semites. But ngan pen fi ya kani ka benta kenang bangin syai. Kumno kani ka pendep ka ay kabla krana ka Genesis kandai ar po nyo la pendep ha ka jutang ka batmai. Kumba nga ong mentan. Bagi Japhethites kin Shem ya ka jingpen lengba kita ki Semites. Bala pendep ya kani ha ka jutang ka batmai. Kaya gini ki Japhet. Ki Japhet, kide kita ngila padong u Japhet uday ukpatemen. Kaba kini ki sngingi ju khot kelum. Ne we generally call Gentile nation. Jatmin real Gentiles. Baka ni kakartang Japhet kalong kabaya janba bat ka kintin Hebrew kabamot ban pinya na to enlarge. Ngitip na kabagol baki Hamites kilatay bahaya kata ka civilization ka bakraw siya pangmingi. Kat ba kini ki Semites pan ki syong hapo rikanan bada kita ki jaka ki ba markap ani kita ki surrounding territories. Kadba kini ki bayar paten pat na Japhet. Kila saprian keleng. Palat bani kita ki bahayeng ke jongki. Hadu ba kila poi sya ki jaka ka bagi khot menta ki Asia Minor bat Europe. Wala kataro wala kini ki descendants jong u Japhet. Kilong successful bah hagta ki jing job ki jongki hendai ha ka bakin zaman si ki hab ye ka ban shania haushem nama ka Bible kala syai kadar ba ublay jong Shem but ba kita ki descendant na ki bahyar pateng jong Japhet kin Shem ye ublay hagata ka ying jan jong Shem ka ying jan jong Shem. Ngitip ba ka Israel kaday
ke judgment riu bakar pang bala jit da ublay balong ke jingshai se ke gentle pila ban puli ke ni na Isaiah sau a ke dekat ke ban riu but Isaiah sau kendai ke dekat ke ban riu but na gospel of Yohanes sau a ni iba ke jingpen im ke day na kijiu ke bomu ban ong ba kata kedai ka plan ka jong ublay ha ke bedai ba kumno ka jingpen im ba nang no kan sedang ning kong na kijiu ne ka basungsi ka long ba ka judgment riu Israel ka kala feel no ban saki shege gentle ya kata ka jingsha shege gentle kenang bakin nget yauta ublay ubashisha pa ublay ba im Isaiah san fu arsan ka room ka nong ba ar khot ka ba ar sa Henry hadin ba ujisu lawan long riu siya ka ka pertay ulawan rapat ya kata ka jingshai shege gentle Lukas ar lai fu ar kumjuru ki apostle bat ka balang ka benengkong kila nang yai ra ya kata ka jingshai sha kita ki judgment riu na Lord ki judgment riu Jews but dalam ini puli bat nga naga Genesis long ba khandai ka dekat ka ba arfanyo biang ni yang tu ba u Japhet un shem me ka jingpanim leng ba jong ani ki Japhetites kin shem me ka jingpanim leng ba jong ki Shemites leng ba jong kita ki Semites balai yang ni ba ha Genesis khandai arfanyo yau Japhet la penisha ni hang ni kumuta outsider ne ubanabar ne uges ubala ring sha ushem bat sha ublay jong ba de kani ka kurlar ka bala kren ha kani kal nong ka bakhanda nyaw Genesis la pendep pura ha ka jutang ka batamai pilaban puli ye kani na ka Ephesus ka long ka ba ar ka dekat ka ba katway du ar bu ar but lai du riu ka ba Khrist lang ba nang ba kemau mane lawan rapat ya kini kecing syah sekejut baleng ba jong u leng ba jong u ki gentle ki nyelong ka way bar ki ju tongan chukuli ye kini na ka Ephesus kal long ga ba a ke dekat ka ba khatway hang ni ter kumba ka long na ka tien ka jong u blai Ephesus kal long ka ba a dekat ka bakat way ka ongkom ni naba kumta to kenma ba menu ma phi ki gentle la ka do ya ki bala khot ka bam ot share da ka ta ya ka bala khot ka ba ot share bala tha de ki ya ka do ba men ka ta pi la long klem u Khrist bala pelong kun so sim ya phi na ka hima Israel baki nong way na kita ki jutang ke jingklar ki bam don ke jingkermen baki ba klem ublay ka perthai henry menta hau Khrist Yesu ya phi ki bala julong jangai no meno la pelong hajan hakas nam Khrist namar ma ulong ke jing penyesuk jongi ubala pelong ka way ki baro ar bat ula pen klem ya ka kenro pedeng ka jing penyaklat haba ula pendu aga do jong u ya kata ka jing syun ka balong ka rukom ki hukum ka bahakin yam ki rukom ba unyo pelong haladi uwei ubriu batmai kini baro a kumta un pelong ka jing suk ba unyo penyesuk ya ki baro a ka wei ka met how blade da ka dingfna haba ula penyap ya ka jing syun da ka ba ula wan ba ula lap ya ka jing suk api ki bla jingai no ba ka jing suk akita ki bejan na bada uken ni baro ar ni don ke jingya wanda uwei men sim chokpa kumta te pimlong shu ki nong wei be ki so shnong henrei ki para trash nong ba ki rukhoi bat ki be dei na ka yeng ublei bla te ye fi ye lord ka nong rim ki apostle ba ki nang etulupa u Jesus Khrist hi u long mau dong ba kli ha u ki jingtei baro ka wei pa ka wei bla penyadat ba ka nang san ni ka ban long ka yeng blei ka ba khoi ha utrai ha u ye phiru la tailem ban long ka ja ka shong ublay ha u mensi iye kene bau ne ku patmen u bala kala long generally kata ka judgment real gentle shem ya ka jingpenem leng ba jang ka
Semites. Tiadin bangala puli ya ka Efesus kalong ba wait the ter atwa ni isait dar hangi bakumno ki Gentiles ki Shem ya ka jingpenim lembau Khrist ubayar pateng nakate kalain junction but shushu ni iba kajing ai no ya ka nonglet kurim ani ka bright show Adam kapen shushu ya ka dur nakabanta bangin skungtu ya kata kajing ai ya ka balang Khrist. Pilan puli Genesis ka prado pusan. Kadang kajing day baka Ephesus kamang basan life kajing wanra kajing ublay kajing ai kajing ublay ya ka show Adam ka bright show Adam. Ka theo ka de ka dur to kajing ai ya ka balang ru Khrist. Haga Genesis long makat saw ke bade bu malkai sadek. Kaniru haka Hebrew ka bahnyo ka theo Khrist. Tiabangi kini kita ki marvelous unified sacred history. Kaktin sebelah kalong ka way shisha. Kalong ka way ka theo tangya ka way ka kubor ba ka message. Bagataga day ka focus pagkajing banjur kajing kedaw kaday Khrist. Baka ay ka bang mentan syafi bahaka Genesis ka focus ka jong ka kaday Khrist. So kani ka benta ka beningkong Khrist ha ka Genesis. Tapi puli ka Genesis kan mau ba ka focus jong ka day Khrist. Ha manala ki benta ki jong ka. To blame ku leng ba ini ijing batay ibalengkot. Lala kalong kaba ajing saya pila ban comment, pila ban subscribe, pila ro ban send ya kata ka message le kata ka jingkeli. Lala pim syai, lesing ala ban pen syai syapi. Kambha syu lane la kala syai ai ngo yu dra. La fikang kam syu ke jing syai. Long bala kloy ban phone ade ban text au number lani hapo YouTube channel bat ngala ban juba personal yifi la fila ban phone no number pra lain nyo not sa nyo pra san pra lain nyo not sa nyo pra san naka benda ka boram Khrist. Amen.